Katu ka datang ka jing Shondor. Amazing uri ubahiyeng haka jing dei. Baru bang itu te abang ye kendo ngi ju Shondor mo. Kumbalong mata bon ki ba Shondor bo Arden. Te ki ba kwa tiket lesi na ka constituency ke Shondor bana kamut tambal Shondor bo Arden la yo tiket no. Nei, te kamut kan begini ki kena samlam ta ki ba kwa Shondor ban ngale ni ki paj ba ki kendo linti Arden ki kwa Shondor ki bo status maki la ni dangadon manga ngabu bakin mo begin syukran be ka politics kadon ka jing dei parlok ru te ka jing Shondor ka jonga bo amazing kadai kum si yeng si parlok ban ngai shon bagi para ka jing uru baro si para te kamdan e ka politics sang ta kan Hidon gi haduk mentamen u amazing umpat dei u brio jong yuri pile ni u dekat jong yuri pi ngindang lek ban pun dekat empat don dekat apo soyong constituency jong ka VPP ndai kumba ka VPP kalik ban enroll kalik ban pun dekat keleng-keleng menin ngidang wan apo mo tharasan mo kin shi plei ngindang lek keleng-keleng te ka soyong ru ka de ka wei constituency ka bangin lek ban pun te phin sai sha hang ta ken dang ngila lek ya kata enrollment phin sai ke kita ki ban rung ban gi ke ya mantang ngimpat don VPP dan dia dekat VPP hapo soyong constituency.